Kumno lei ba ïa form nyngkong Avenger? Me nga lei tip shai da. Mem tip te na ïa ak nang me ba lain start. Ka briew bieit. Ïa no je kyrteng nyngkong. Nga te nga ong ba sdang shano thor. Ïa no ïa nga. Item shaw thor em duk a tam run po ban tiat um don. Oh no. Nga ong kumno ma la shiliang. Nga duk ka jingbun pisa jong nga, nga thied khandan jong me baroh ruh nga lah. Me tngit. Men thied la ïoh khandan ngi thied tam tun poh la biang la. Me sia nai patlung poh, patlung poh re. Kren ji jingshisha ma nga. Ka dei ka ba ong ba ïong. Batai lang pisa na kumno ni u mat la shiliang. Oh no. Mynta ong ni u khlaiñ khap dup samla ha. Haduh u Blei u da shim na khmat jong u shiliang. Ta ka daw sa long kumne. Tet ma de ba ong kumta ha. Kali nu ni ba bat karai kan. Me dang ta li ka ktien. Me ba nga tip me, pa jong me ba die shaw madan da me mynta. Te pa jong me ba don dukan welding. Te ka daw mynta sa long Iron Man.